Yoro utrai nengkong yang aingu ubeli nama kane kalat mengilaban syakriu yang aingu ubeli bau pringi kalat bangin yo ban mane ban yoro bat kraw kaseng kejong jekana kapor nga priang subharu ipi ba pe jekana ka program hak kaseng ka pathiang tam kejong try jisu nong panem jongi ban ngit skamba pinyomat ikijing ku pinyomat kijing penlat ka jing kejong pi jekana kapor shopping in ban IT kan kapor hamun simu khod pengen shopping pois kowe pat benta mane ban puli na kien kejong blai yang puli na kitab sam ka lenong ka benengkong ka khot ki ba nengkong ter so ku tahu beliau ubam ya ka jing sala ki boman lemne ubam yang ha kalenti ki nong pom lemne ubam shong ha ka jing shong ki bar khi ben handre uba ka jing sum ba jung u ka hukum utrai bar ha ka hukum jung u perkhat senya sngi dia long kemudian balak thong har ki wa masai long so halaka ayam uba ka sla jung u kam tlor no bat ke iru ka baude kan man ba je kan ka por ngi ban pendam ki jing doa ngi ban aji kan ka por shu trai na chi sim ko jung le tingin pendam ki jing doa try ngon khat jung mi try ka por ni ai ngoi me na mata ni ga klemat kan try bi na ban shakri me ni la ban pen kraw ban yaro ka ka teng jung mi kan try yung conclusion ko ka try ka jing baha ka jung mi ka jing sing jung mi ni ai ngoi me ka try na ma ka jing yet ka jung mi ka try ni no kumnya ka bagi long ka de na ma ke ik bom la le ka jing ka jung try jisu pa try na ka por ni ati shmi try ati um sim ko jung try lam ka try kran shmi ka try na ba ka jing ka jung mi ka try dan ka ni ka try jisu por ni ati na ki be be ka jung ka try long ka ku ka jung ka try ha ka teng ka jung jisu ni try amen jangan nak puan gini ban mana you try ini ban crowd you nama ditanggu beri hak you ni kejiwa kejiwa mana you amen ini ban crowd yang we try dan jengrai ngira lagi kita syami try banyak orang terjong ini ban crowd yang we try jingshai ngira lagi kita syami try banyak orang terjong belum bakal milikkan pelan try mencoba kemami mencoba kemami belum bakal milikkan pelan try mencoba kemami mencoba kemami even cry and try dan jingrai you are like kita syami try banyak orang terjong even cry and try dan jingrai you are like kita syami try banyak orang terjong belum bakal milikkan pelan try mencoba kemami mencoba kemami belum bakal milikkan pelan try mencoba kemami mencoba kemami Mami, oh, you can cry, let me try Jesus. Oh, hallelujah, really good if you want to know. Oh, you can cry, let me try. Oh, yeah, me, let me try.
borban ngin lit shakawe ka bentang ba kata kalong begin ya snow ya ka tien ka jong belai pat ngit scam ni yomat ya ka jingkar khu pat in long ki bala patmai ki bala penkela ka bagin asngap ya ka iko belai tan crunch ni akan ka por ngai kudai shapi baro ki ba pe ka program ni ka sni ha ka kerteng ka jong jisu bala unong pa ni ba utrai jungi ka kubor ka banga kwa ban sam shapi ka long ki samla ki khun ka jingshai hakum kini ki por kalau kemudian kam hai ni kam tam ki khun samla ki blak la ka bomon ban tep ban su thu ba ngilong ayu ho Christ Jesus ka Bible ko ong la dani puli na ka iwei kesanani kalau nong ka basan ka dikot ka basan ka Bible ko ong ni na ba pilong ba ro ki khun ka jingshai ba ki khun ka sni ngim long na ka chok ka me lam ne na ka jingdon ku ki khun samla ha utrai to tip bangi long ki khun jo ka jingshai bangi long ki khun ka sni hallelujah ya ro utra nadu bangi la ka bomon ni langet ya Jesus Christ bangi la pedang yu ku utrai but non pen im juni ni la yo ka jingshai no kata ka jingdom ka bala ju tap menshua ka jingim ka jungi kala do no kam dang shu hangi ya ro utra so kumen nam ta kata amen ka Bible ko ong haka gospel jo uyo anes ka lenong ka ba pra berkat ka ba khat a nadangi puli ka ong kumni anda kumta u jisu la yetu khana pat haki u da ong ngalong ka jing ngalong u jing shai chong ka perthei u tang bo wan man buat yanga an am ya ha ka jing dum henry un yo ya ka jing shai jong ka jing em habagi pedang u jisu ha ka jing em jong ni la yo long ki khun jong ni yo pedang ya kata ka jingshai ka badan ho but they na kata ka dao ni long ki khun jo ka jingsha ngimdan kam sho ban ya ha ka jingdom lamne ha ka lenti jo ka jingdom ngimdan kam sho bangin em ha ka pom namar ni la yo e ka jing lai lo naka da u jisu ha ka jing im ko joni namar ka jingsha jo ukres hapo jo hi kalai ya rapini ban itu ban tip shu ba kanu ka ba dai kanu ka ba lai kanu ka ba bha kanu ka ba sniu kanu ka pop kanu ka hop nak sang ban ngila nang ban punya pher ya ka namar nak dai nak ka ban ta ka jing sha ka bagi layo man ni shu ba ada ngi pule na Matias ka lonong ka basan ka dekat ka ba khat sa u jisu ang bangi long ka jing sha ka pertai ndai tang bangi long ki khon ndai long ka jing sha ru sha ka pertai ka Bible ko pipi long ka jing sha ka pertai amla ban buri ka snong ya ka pala bu haloru lu da ka ni so tu ba u jisu da kwa da trang u ang not bangin am tang bangi chi yo ya ka ta ka jing sha haladihi ndai bangi chu so hun no tang bangi la yo ya ta ka jing sha haladihi ndai u ang not bangin long ru ka ta ka jing sha shaki wei pan bangin long ru bangin ai kata ka jing shai shikiwe pat baki weru kin yo e kata ya kata ka jing shai ka ba ni kumangiru ila yo e ka but nongi pi ba ka Bible ko ba kum nongi le da ka jing em ka jungi kat kum ka gospel ka jungu kat kum ka tin jungu da ring puli na Philippi ka nong ka ba ning kong ka kat ka ba punyo ke e ka jing tumu ka jungu jisu haba u khot e ni ki khun ka jing shai ki khun ka jingshai bat ka jingshai jong ka perthai la le pule na Matias ka no ka basan ka khat ka khat rew ka Bible ko kum no tu pen shai kum ta ya ka jingshai jong pi hakmat ki brew ba kin yo i ya ka jingle ba bha jong pi bat yo ya ro yo pa jong pi u ba ha ki ne ka jingtu ka jong Jesu ka long ba ngin pen shai ya ka ta ka jingshai kal pala don hapo jongi ka bagi la yo no hakmat ki brio ba ki brio ki nyui da kata ka jingle abha ka bomon lengba ka jing im ka jongi lengba ki jingle ki jongi lengba ki eki bagi le ki nama ki we ki pe ki mi bha ya ko kom ya ju ko kom kren ju ni oi pi ha ba ki ui ya kata ka Bible ko on kin yo ban i thu kan kin yo ban ya ro kin ya thu kin i thu yu blai kin ya ro yu blai ki mani yu blai no ka jing mani ba ka jing ya ro kanong la satya ban mi nakado no klem dan ka jing de shwa ka bomon da kata ka jing in ka jungi haba ki pet yangi
habaki yui yang ingin orang ipi maki jayu ba kin trang yu ublay kin wat yu ublay but habaki wat yu ublay kin yo yu ublay but kin itu yu try jisu kin yo ta ka jing em ka bom jukut but habaki yo ay kata mano ipi kata kin habaka donu ko chuki kala ka jing yero ba ka jing mani hangta kin katsami bali ro yu pa ba ne kumbaga bible ko di naman kata mano ipi ai ngu yu ublay ba ila yo ia kata ka jingshai nadu kasni ka bangi priang yu jisu u jisu bolong u jingshai u lawan haka jingim ka chongi ladani pe ya haka ba kenjaman sim ya ka pertai bar koi i ba ka pertai kala tap da ka jingdum impe shenu ru i tang ka jingdum ka ba long kliu namar kata ki pri ki ba haka ba kenjaman sim ni pe ba kimi yeshu takadau ke habaki lepop balai baki khum lepop kai ka pelong ki baki rung shiki ki basniu namar baki myo ite kim nang shuban punya per kanu ka pop kanu ka hop kim nang shuban punya per kanu ka ba kanu ka basniu kim nang shuban jet kum no kanu ka ba ka basniu kim nang shuban punya per kajim kajoki ka shulong pluma la shu em ka jim so san la shu ngam haki ai jong ka pop kila ngam jersey ka pop monong epi badai namar kata yu iba bu nap deng joki hamtam ki khun samla kila don kila shatte haki ai jong ka pertai ki la shatte ka jing di buan jong ka kian jong ki drugs ru ni dan ki bala ngam haki kam auriang dan ki bala ngam haki ka kam khalai ka jing klem ka jing bom sap haki kam di sho ya dan ka jing thok ka shukor mano ipi pinda pe i kum ta ter inchi i ba kade na ka da balle ka ja kum ta namar ba kai im ha ka ta ka pertai ju ka jing do but macam no ba bengi pe ya ka im lang sa lang ni shu i tang i ka jing dum sudah but la day na ayi ngasam ke jongi la dengi pe shaki school ki college ki jongi ki university ki jongi na me shaki jaka trei ki jongi haka khai pateng wa haka sanshar ka khadaru la dengi pe kumta terte i tang ka jingdum sudah kabala tap ki de nomor kata jisu habo yu i ka jingdum kabala tap ye ka pertai ba ye ki breu jomka u khot yang ni kai namar bangi long ki khun ka jing joka jing shai u kwa yang ni bangi yang ban teng shan hap den jongki ba makiru kila ban i kata jing shai ka bangi la yo na u ke kata kalong hakabaki yu i kata habaki thu lengba kata ka jing shai ka ban hangi kin i thu yu unong paden kin i thu yu ta utrai bola thau ki bat kin pediang yu u kumunong paden haka jing im chuki in priang yu kumutrai jonki shima ka bible ko ong ha Isaiah kalenong ka bandril po la dangi puli na do kaning kong ha do balai ka ong kumni to yeng to teng shai na ma ka jing shai jong pa ka lawan bat ka burang utrai ka la mi ha pa ha naba hakmi ka jingdom kliu ya ki chat bandril re utrai un mi ha pa bat ka buram jong u ani i halo jong pa te ki jai ben rew kin sawan shaka jing shai jong pa but kis aim shaka jing pernai ka jing mi jong pa haka jing shisha ki brew ki ba dang im haka jing dom pa haka pop anong ipi kim so tanat kim so hon man im ha kum kata ka jing no kum kata ka jing im anong ipi ki le adu bentar ki banyak sai kum no ban mi nang ta ki persyang kum no ki dang thaulenti kum no bakin yo mi na kata ndrei na kadau ba haka jing shate ka joki haka po no pi kim lai chi shu ring nge nganget banganget pin muncul lang ni kata but o makiru manong ipi ki kwa ban demi na kata ka jaka namar kim hun namar kalong ka jing im ka ba kordet ka balong so sa anu kata di namar kata ong kin persyang ban mi na kata ka jing im bar hadu mentar manong pi bubun kita ngai persyang kumno bakin lai na kata la dengin ban su thu e katang akwa ban ai kan nuksa ha ka bai dei
bat kitu ki kenyang ila dagi pe kitu ki kenyang hakapor jan met hakapor bala dum ni jupen me lai haki ki sem ki jungi hapo bat haba ki shnong ni jungi ka shabar ni jupen me ki light ke bagi ongka street light the light ke e bagi I hantu ka long ba masin pen me ka light ini I bakin dan ki kenyang ki balai pujai in sedang bania wan bania tawer ri kata kapol la yo bol lam ne bakin yo tawer ha kata ka jingshai ini I bakin I ke baki kenti baki le kemen ki le smob ha ini I ba ke jingsong tenat ke jing mujah jong ki balai ha bagi pet ya kata yo I baki ni ki kenyang ki kemen ha baki I ka jingshai nong I pi wat kini ki kenyang nong pi kim song tenat bandan bansa ha ka jingdom masni ka jingshai ki mi na ka jaka badum ka jongki bat ki ino ka ta ka jingdom bat ki be sha ka ta ka jingshai baduan sha ka ta jingshai no pi kolong kumjur ani ki priyo ha ba kenjam sim long pa wat na pedeng ki khun samla lem ki priyo baro ki balang ngam ha ka pop ki balang ngam je se ka pop ki bangat ha ka jing sha te sha ku jongki jing puan bat ki wei de no makir ki kwa ban lai ki kwa ban mi na kata ini ki namar kada bagi pat I ka jing sha ke no pi aba ki I kata ka jing sha makiru ki dia le ban mi na kata ka jing dom ban wan biang sha kata ka jing sha ban ong pi ba ku ki kuan samla no ki ka perthai ka pechani ka perthai ka pechani namar ngilong ka jingker men yaki ki kwa ka jingerap nangi lada ni ngim yang lada ngim teng shan no fi hai ke kinyo at ka jingerap de namar kata u jisu khot ini ba u ong ba ngilong kita ki kun chu ka jingshai ba ngilong kata ka jingshai chu ka pertai de namar kata ba bangin teng shan bangin yang ba teng shan shanu bangidon hangno bangin don bangin teng shan na ka bantau tara makan lo ka jingker ku iya ki wei hatung ilaju kelimo yela dia balai balakai ni hakai ing kesem ke baper balai bangidon haki snong ki baper balai tingi pule haki school ki college ki university baper balai bangi akam haki department ki baper balai ngidon hangi balai ngidon hangto laju kelimo yela dia kadau balai bangidon ha kum kita ki jakang nong pi kadau ba utrai jisu ukwa ingi bangin long ka jingshai shaki bat ban teng shan hapreng jongki kum ki kun ka jingshai lada wat langila ho ka bible ko ong bangin long kita ngilong ka jingshai jong ka perthai ngilong ki kun jong ka jingshai hende wat langila don ki jaka ki ba paper wat langi na ngi tre ki jaka ki ba paper wat langi sa ki shnong ki ba paper hinde ni pai e kata ka jing long kar kom long juga im lang sa lang ka bangi ni shong ni sa no pi kam don ka jing kala kami don ka jing kala ka jing sha ka jing don ka jonga jong pi ka dei banwa ra ka jing kala ka im lang sa lang hinde ni ba ka long kum ju ting subon ong ba ka dei ka dau jo ka jing im lang sa lang ting subon ong ka dau ka dei na ka dau jong ki te Jaki wei pan dengan ong pi ngimla ban chu kuno iki wei lada mapi ban manga lada ngide ki kun juga jingshai mana pi kamut balai bakam dan ka jingla ka dei ka dau besi kala ban nei na ka dau ka jonga nei na ka dau ka jumpi bat ba mangike bangim long shisha kata kita ki bela ban kata ka jingshai shaki wei pan mangimla ban pen shai shaki te lada ni ngakwa ban ai ban sung thu shu e kata ngakwa ban ai kuwi ka nuksa haka bai dei ban ka sharak lada mi ni pe ya ka sharak niyo iba ha ka sharak niyo iba udan uksai ban don ru ka upnian ban pen shai ya ka kamera ni ban ni hap thang ya tebe ya ka sharak ban penne ru ya kata ka jingshai hapo ka kamera uksai udan kam ban kejet ya ka upnian hapo aja ka sharak lada uksahi lada kejet lada dan priang hapo ka sharak lada rantang uksai manopi ba kata ka sharak kedum lawan syai lese kan syai tang sipor ndai kat tu kan ni por kan salep no
Hendalah ban penepan ya ka jingshai haka kamera kadai bagi dan kam ban thai ekong pni hapo kasara. Namar ba kan ba uni uksai. Ber hapo kasara uyo ban kejet ya kata kong pni. Ba dei na ka jing kejet jong uni uksai ya kong pni ka pelong ban pene ya kata ka jingshai hapo ka kamera. Ngai ba kalau keberan kam ba kong pni hapo kasara. Kalau kumjuru kuki kun samla no epi ba kalau kumju kabade ba kajing im kajongi no ngi lo kum tai ksai badan hapo jong ta kasara but sim ko ulong kum kata ka umprian badan hapo kasara no epi la dangi persyang bancu yele bancu ing klam la dangi kwa ban pensyai ka pertai klam sim ko no ngilong tang sipor ngilaban pensyai tang sipor hindai nginum lah ban yai ne klam do mun sim ko idan kamban wi ini ho mun sim ko idan kamban rum sira jingtan ka jung blai idan kamban pelud por blai bat mun sim ko apa ngile kum tang no pi kata ka jing sha ka badan hapo juni ngilaban pensyai ngilaban tengshan syaka pertai baraku bai haleluya Yaro you try. Nga impet katku hala impet susu kaduk sah ka Bible ha Matius kalonong ka ba arkusan iwei hadula khalai yu iyam tu ka parchi shapang ki shipomut ki theisati hangni ni yu iba hagani ka jing hagani ka parchi ni yu iba kidan shipomut ba kini ki shipomut ki theisati kile umno lamba kita ki shara ki joki kidon ki up yu tau nung let kurim joki ki ab yu tau nung let kurim joki bat kadai ka rukam ka dustur kriti dustur joki ba ki hapra e ka syara bat hakapor ba nung let kurim uwan ki dei ba ka syara ka joki ki ban me bat kile kum ta bat ba yu i ni ka long ba napde kini ki ship homur la nyo ya san ki ba start ba la nyo ya san ki ba bi ka Bible ko ong kat ba ki dang ab ban akmi eu tau nung lit kurim kita kibala kot baki de kibabi kan baki dang up kidang up kensan ka syarak jugi ka lip no nakadaw ba undan chukum punyang hapo ka syarak bat ni ka Bible ko ong ba namar ba ki khlamra extra lamne ki khlamra extra man se ki hablei wat chiki dukan jaka bakin up ban yeng ban up yu nung lit kurim haita ipor ki habl mino beleche ki dukan beli wa ya kumpunya bakini ki thesoti pat sangut ki bastat ki le no hashwa bakin let am yo nong let kurum kila pen kre lupa ila de kila lo pikir bahadu kata-kata wat kila rak lupa ru iko umpunya jungki hakar kulpi jungki bat ndai ta kata man ki shipang man nakawai ka porch koi pat kile kumno nakapor ki juplet ki jupet hato ba kompnya kadang non he la dai iba kata kompnya kaduna kile kumno ki ship yang ya kata kompnya ki the bat ka baso tana kalong ba kile kumta hado bauta onong let kurim ki abado ki hado ba onong let kurim uwan bat hakapor ba onong let kurim uwan usyam tang ya ki basta ikibabi umsyam Berka Bible ka ong ba wan ba ni syano tangi kini ki basta barula ino ay kita ki babi yu i ni ba syapang kini ki theisati kini ki basta kay ka pelong ki basta namar ba ki apun kre lupa kila ra lupa kata ko namar ki sotu baka syarat jum ki kenumla banne hadu banwan utang nonglit kurin klem dathe ong punya kong punya kidan kamban yai the tak dak nak pen kre lupa bat ki yai the ta kong punya hadu bo to nonglit kurin muat monoi pi ko ki kun samla ke ka banga kwa ban ai man sim shapi ba kum ki kun samla kum kita ki kun jong ka jingshai imle ban chu hun no tang bangila yo eta ka jingshai no jisu imle ban chu hun no bangila don kata ka jingshai po juni imle ban chu hun no apa kala pia iran kam ru bangin pet ilade iran kam ban check ilade ka jing im ka juni hatu
Kajing ada ke jonga bat ublay ka long kum nu. Ni dan nem kajing ada bat ublay, ni dan nem kajing ada bat mensim bakoi. Hatu ka pelut por nem bat ublay. Menoi pi ladangim dan kajing ada bat mensim bakoi, ladangim dan kajing ada bat ublay, ladangim pelut por, ladangim ai ka por chu ublay menoi pi ngin long tang kum itu iksai. Tai tu isai hon menoi pi. Bom dan dia. Kado e ne. Kanu e ngin ne dia. Ni laban shai. Shipor Hendrei nung kanu laban ne. Dei nama kata ngi dia bersuatu ba ke umpian belum mensim hui kalau keberan kamba ha kaji im kujungi. Dei nama kata kunung ke umpian kaji im kujungi kalau beran kam berkata kalau kajing dan kajung play. Baladangila ban yai dan ke connection kajing dei bot ublay kunung ngin yai teng shai. Nginang la ban teng shai syaga pertai. Nama belai bagi dan ke connection bat uta jingshai. Lada ingin pet cucu na ai kaduk sa ka bai dei bat ubol lai ke ga jayu lada ngi pet ubol ile kom no ba ubol dei bu usai dala dehi dan bor hala de laban shai bala laban pen shai ki dala de temar dan bor ai em hala de hendrei balai ka pulong yu ubol bu unda shai wan bu ra ka jing shai kadau ka long ba udan ka connection udan ka jinga day bat ka karen kuan ha po waya pi ubol ka iga bangi yum ni pa pi masun pendai ya ubol ha ka soket mo ka bangi i ka iga pelong ka long ba sedang nan sha mar belai ka dan ka connection bat ka karen ha po juga kalau mengiru lada ngi kwa ban pen sha ka bertai lada ngi kwa ban teng sha ka bertai ni dan kam ban connect ila di bat utra ni dan kam ban connect ila di dak bangi don haka jing dan ka jublay dak bangi pelut por bat ublay gunam pinum la da lele ru em da la di klem da pelut por ublay kam hinum la da lele ru em klem da dan ka connection bat ublay walangi persyakat no kanuru ngin feel. Dia nama kataku para samla ngakwa ban ai ban kentu ban ai men sil ngilang barok. Oh, wajule ban chuhun ban ya ban chuhun ila di ban takum ni kala biang em wachuhun ba ani kala biang kat ni kala biang konong fi em idan kam ban yai wi ila di humun simukoi dan kam bangin dan kam ban pelut pot bat utra jungi Jesus Christ hagaji im kujui mamat kasni hani ga por non pi ba lesi na preng chopi pi sutu ba dan ki ka pelong ina kadan ki ka gap la ba dong haka jinge dei ka choma pat uplay dei naman kata balay te ngamla ban long ka jingshai haka jakatrai jungi balay te bangamla ban long ka jingshai haka school ka banga puli balay te bangamla ban long ka jingshai haki college ki university balay te ngamla ban long ka jingshai hayin hasam haki perlok parajor kadaw le si kadan ba ka problem ko long bangim dan ka jinge dei ban lada pisu tu lada bikwa shisha ba kilong ka jingshai shiki wei bikwa ba dia rapi ki ba ki wei ki itu yu try on fi akan ke sini wan chu try ba dong try oi takwa ban pelut por yang sesim pat me ngakwa ban a dia ka por shametra ngakwa ban pelut bat me mensim ko ngakwa ban dan ka jing edai ka bacan bat me ka bagi on ka intimate relationship ka ta jing edai ka bacan no pi haba nile kumta ono fi dele liru kata ka jing shai ka balan delu pai kan lip satya hendrei ngi nang shai nang tau trai ngi nang teng shai nang tau trai bat ka long ka jing ku ye ki wei bat ki wei ya ba ki yo no kin dan ka jing de bat ni ono pi kin stang bat itu yu trai kin yo yu trai kin te yu trai leng ba chu pi ka ban so ka men e an mo lo ka jing ka men haba kin pdiang yu trai kini tu yu trai ki priang yu trai hakaching em ko joki iyo jisu de nama kata tungin pelut por le di shushu tungin yit le tadi kum no milo pada hari ka sni le tapi sno tu ba kadan ke ka ta ka relationship gap baru play ono pi ngakwa ban duai nam ta chu pila da filong kloi yong hoi trai ngakwa ban long ka jing ku nam ta ki wei hindai trai la persyang hendai ngamla hendai kena kesini kau ban macam ni kan kau ban yarab ban duai ya pi te pila ban bu dengan jing duai barok ki kun samla
at baro kami kita pe ini ka program na tapi sutu bakadon ke ka ba kata ka bor ka ba happy ese ka ba pila persyang dan pimla ya kini ka sini boleh kwa ban pendak yang happy kwa ban biang ni kata ke energy happy ba pilong kata ka jingshai nan taki wei ba tinga kwa ban tuai pi to bu ni ka jing tuan na di jonga bangon pi kani kan wan ra ka jing pla ka jing pi ha ka ka sini ba nadu ka ni ka sini indai pinyo kata ka bor ka jo blai banang ta indai ta fio bo ta ila de ba pilong ka jing kerku ba penting shan shaki brio ba chaka patai para ko wei to in tuai ka ni ka por na ban buat na di jonga try jisu no one hajan chume hani ka por na smuk tu ia ka ti chume ngai mu ye me na do bangala priang ye me la khot ye nga balong ukun ka kun chung ka jingsha la balong ye nga try ka jingsha chu ka pertai rei try kumba dei a try bangan le dei ngam Syiemlieh na feel kin ko try ngam la kin ko try na jaka bangan ting shan hin rei kin ko try ngam le ngam lo kum ta yarap ye nga kan ka sni mala trang si sin pat bangan ting shan kin ko try bangan lo ka jingker ku ki par jo chunga bangan ka jingker ku ka yin ka sam ka chunga bangan lo jingker ku shi ka pertai try yarap ye nga na do kan ka sni na IT la dia me try but na kular bangan don ka connection bat me ngan pelut por bat me ngan don ka jinga day bat me be mun se mo ko a try na kwa ban wi ila di ki ko try ha me ha ka jing don ka jo me try ma pe nga ha ka ba a try na la le sting a try na la le kya ki ko try re ka ni ka sni ling ba ka ni ka ku bor try na IT bil sin chame ban wan chame try ban don ka jing don chame but me kwa ban lo ka jing ka ku shi ba o ku le shi ko try priang ni na kan ko try ha ka kerteng ka jung jisu na tuai amen akan dia pun lagi balik say ya dan kiba pi panju priang mendu menu try jisu but orang PPM ka jing im jo ka jing to PM ka jing im jo ka pop kumangi ila im jua in rei nong pi kadang ka jing pelat ya ka sini kadang ka jing pelat nam ta pi akan ka por ba dengan ong pi bo try u pelat de pi de na ma kata ba pi yo ka ni kala ba pin pe ye ka ni ka program nama bo blay u je fi u ka ban pelat na kata ka lenti jo ka jing dum na kata ka jing em jo ka jing dum u yo ka jing long so sat ka jing long kata ka jing em ka ba kalau kredit ka jing em jo pi u blay ka ban pelat je fi la persyang de ki lat lenti ki jompi de ki bon ki du kam ki de pim lai hendre bleu pli ka ni kala mo kwa ban pelat ka jing jompi u kwa ban say no na kata ka jing em jo ka jing dum ka jompi u kwa ban say no na ka pertai jo ka jing dum sha ka pertai jo ka jing sha na ka hima jo ka jing dum sha ka hima ka jong jing sha u jisu ku ba ong ne u jisu u long ta u jing sha la dah kan ka sni pingai pi kloa ban kala ka bomot ya ka ai ka ba pila le akma u le ya pisoto ba pila pan snusi yo blai go klak membuat pan map no blai ba no pi nget ho try jisu ba pedang yo kum no penem ba utrai ka jim jompi na ha pa pi pedang u kata ka jingshai ka ben u kan wan happy ba dang tang no pin se yo ka bor ba pin se I kan no ka sni ka no ka ba kan no ka pop ka no ka hang ta ke pin yo ban he ba pi yo ban kya na kita menta namar balai pi koble ki barat namar mi ite namar bakapadan kata ka jingshai ndela na pi priang utrai kata ka jingshai ka juble ka wan happy bad hang ta pin sala ban kian na kita ki besni pila ban kian na kita ki kampok ba ki kam ju ka jingdo ba ni ka pola da pinang kloi to bu ni ki jingdwai na di jula ba nget ba ka ni ka sni ka de ka sni ju ka jing pelai bi na ta ju pi to ngin duai pi bu na di jula ni jingdwai try jisu no one hajan jome ngai mu ye me na hom ta ka sni ka bang ya snow ye ka tin jome kuleshi bon try ba melong uta u jingshai try nga kwa kan ko tra bangan like no na kini ki baro kan ko try ka bangan ale try nga kala ka bomon nga pan map na me
Atrai nak ki pop ki jonga ki ko try ki bangalale. Ma pinga. Sa inga da kasnam chomi. Nganget ba melong khunu blai. Milawa yap atrai, milawan ban yap na ka benta ka pop chunga. Nganget ba bela tep ya me. But hadir lais ni bela mi ba. Ba try. Hakani kasngi. Nga pediang ni me kumundong pediang jonga but utrai jonga. Nadu kani kasngi. Ba try nganget ba nadu kani kasngi. Nganum imshu akajing imjo kajing do benvei. Try melawan ra ina kajing sha. Yung kublai shibut. Try ke bangam julaban le bring la ban le no nadu kani kasngi. Ngai ngu ma pen im yang ngai ngu ma pen play di kmat bakan jaman sim jonga. Yung kublai shibut try yung kublai shibut. Baru ak kateng ka jonga Jisu. Aduai. Amen. Di nomor ba pila pediang itu try Jisu pila duai ni kajing duai nget scam. Nadu ka dia sni pila yok kajing pelai. But long comment hong try. But im kajing im jo kajing shai. But mdei tabal pinchu mat kajing shai no fi. But long but teng shine tu. Yang but teng shine nakabanta utrai. Ublay kerku ye pilang paro. But ublay unang aibor ye pi. God bless you.